Shubor nakaslem jong unongsan Hima. MLA ka mau karwat uba Renikon ding do atong khar mendapat sni ka kharlai dari kunai biang arca pusan. Ula Hiar Jurip iki Surok shnong ka shnong Mawten kum shibenta ban Pynkhreh ka jingwan jong ki Tylli ki Jingïaseng he ha ka shnong kata ka Jingïaseng presbytery jong ka balang presbyterian ha rumphang arca aphendrio ba ka Jingïaseng crusade ha ulber arca aphendrio. Kani ki jinglet Jurip le don langru executive engineer katanat PWD roads mau karwat division uba JA Nongsit USDO katanat PWD uba Shilla lembat kiwei de ki officer ketika katanat bot kum juru kinong yalam shnong bot kinong yalam balang na po ka shnong Mawten bakran hakilat uthai kubor uba renik ule thu baka jingtmu jong uringkat ketika he officer jong katanat PWD ban net Jurip ketika Surok shnong kalong kum shibenta ban Pynkhreh bat penbit penbiang yaki Surok haswa ka jingwan jong ketika Tylli ki Jingïaseng he po ka shnong Mawten ulet huruk bana pedeng kita ki Surok ki bakatanat PWD kalau Pynkhreh ki long ban maramot ki Surok shnong baladan lepa bar kum juru ban shna thamai ki katu kani ki benta jong ka shnong nak benta ka jingbet jingbiang jong ki patba bar kham tam e ban pelat na ka jingtheng kali ha ki por long Jingïaseng ha ka wei pat kalyang uba ranik ulai khuble kerpang ki patba jong ka shnong Mawten halor ka jingjen sur men siam jong ki kabla longru ka nuksa nak benta ki wei pat ki shnong ha po ka than ban ka rikhasi hi bro ka wei hak bakim shimla benut setia ban ai ki keper ki pra ban shna Surok nak benta ka jingbet jingbiang jong kalawei ka pateng banwan Tagasngi ni yok banwan hagan ni kasnong Mawten dekat bat ki ni ki officer na kaling peludi ya ki blay ST engineer dan perniang ni dan dari SDO EGE antara kasnong ru istu ban police bune e ka ji trelang na kasnong Mawten ila ya kendu ye menteri dan hane bat ngi mata i sekretari kasnong bat ki gue ki rong ba ki ban sidin ni ki bangiwan ban page ki kasnong nak ta kini Pynkhreh ki Jingïaseng ki Tylli Jingïaseng ki bakam he ki ban long kini shnong in yo ya ka presbytery ho banai February in yo pada se ka Bible Society ho banai March ti ki sku thu ba kini ki Tylli Jingïaseng ki ba he bar Tylli ti karon kam hadu ta nak leng jo ka sarkar ki bangin yo ban page ban bah ya kini ki lenti ki sengkin ya ka ba la kam slam kini shnong ho aj don ka repair sisin house nam hajar khat pra khat khandai ki bangile yo ban repair ki nong berkawai ki Surok peludi te hadin kata ngi kem da don shu hi ka no ka ban yo ban le repair te metala nriu news nam kan the ke ba la ya ki por te de kata ka daw ke ba ngi sngo don kam e ban yo ban le repair bat ngi sngo men ru na ka le department ni ke ba kala ya cha prang ban Pynkhreh ki don ru tu kan ni ki Surok thmai ke ba i don kam ban le watla kati kabalap ngile ya keren berkini ki officers nak department ya kebain persyang kari kabalap banle lada ngila banle ki bathmai ketukan neru tendre ke berkam ya kalong kini Surok rim ke badan lepa ya kebain yon penbah nam ta kene Jingïaseng ti sekolah kulai ke jing ya trelang nak liang ju ki rurang ba ju ka snong hi nak kapor pat nak department ru kan ke snong Mawten kan ke we nak snong ke bala ai kan uksa ka bah ka jing don kilenti kisenkin ki babiang hakiwei kui kisnong kibon kijenge ya ke bateng teng watang ke jaka ru omyo ten ri kene kisnong Mawten kalabu ikan uksa ka bah hadu kata hakabala don kam mansna Surok ki pajba kiju ya ai be wat la ben pendu ki per kiju ya ai na kapor tis ko ai kuble shibun ya kene uksa bah hakabe kene kisnong Mawten kalabu kene kadong tanjungi beri ki tiru ya ke bangila banle kumta na kapor bar kadang sarkar kan yo ke jing trelang na keling kapor snong ya ke bangin yo pendep ki jing tre ke bangin temu ke bangin mut mon penbah nam ta ke Jingïaseng bar ki lenti ke Jingïaseng kalong bajop ta ke jing la ban bersnai ke lenti kin kenang bakinawan Jingïaseng kin nomad ke jing jo jing sakut kali ta ke por ke bangin yo ban wan ta kuble shibu